Ïeng ha kane katba i don ei, ïeng ha kane ka por. Te katba kine ki paralok na ka PDF ki ïeng ha kane ka por, ngan kyrpad ïa i Maheh kum president jong ka circle, te i Babu u General Secretary. Te ïa ka lang ba mynta ka sngi, khamtam eh kine ki paralok jong ngi na ka liang jong ki PDF ngi la ïa pynlut ïa ka por. Hooid, wat la ka long kaei kaei kaba la namar ba mynnin ha kine ki sngi kine ki pynpeit kumba wan kham bun. Hynrei ka don ka jingjia kaba ym lah ban kiar, na ki ar lai tylli ki dong. Mo mynsiem kiba hap ban leit sha lai dong kiba don jingjia kiba sngewsih. Ha ur ur iwei i leader iba dei ban wan ïalam ïa ki paralok kiba kumba la ïakut shibun bha, hynrei i sah i poi noh shapoh hospital, ma i sah hapoh CHC mynta. Te na kata ka daw ka don ka jingeh kaba khraw. Te wat nym sngew ei, wat la ka jingkut jong ngi ka la long, ka jingmut jong ngi ka long ba kham bun ïa kane kaba ngi ïohi mynta ar shah lai shah, hynrei ngi don tang kumne. La rim mynsiem mynta por mynta shu poi, namar ba ngi la ïakut, la kum ïa kop ruh ïa kine ki rangbah ba ngin don kumba katta, hynrei ngi la duna palat. Te to mynne ngi don da ka komiti kaba la pynsngew mynne da u chairman, ba ngi la rai da ka komiti. Baroh ba ngin ïaleh shata, ngan ym ïa sha juh namar ba la kren da uwei u rangbah. La ïa rai da kajuh ka sur ba ngin ïaleh shane sha ka party UDP ha ka jingïalam jong Maheh Don. Te khyndiat na bynta jong nga hi shimet, nga dei u briew uba ju pyrshah Congress bha, ju pyrshah barabor ïa Maheh. Man la ka election ngam ju kyrshan, ju pyrshah beit. Nga la dei pat u nongïatrei radbah na bynta ka UDP, ki nongrang sken baroh ki ithuh, nongrang Sohiong ruh la bun hi ba ithuh. Ba ngi long kiba pyrshah Congress bha, ba Maheh Don la shu pyrshah lynter. Hynrei wat la ngi long ki nongpyrshah pat de, ngi don pat de ka jingïeit ba mynta ka sngi ngi don kata ka mynsiem ba ngin noh shane. Namar ba u dei u briew ba la rangbah. Te ha kine ki snem kiba la dep, naduh ka por J A Lyngdoh, R A Lyngdoh, Bah Deng Braston, la ïatrei shitom ha namar kane ka party UDP. Ha u 2008 ngi khlem don candidate shuh, ngim sngew ïahap ïatrei lang ïa ka jingïateh paralok jong ki te na Shillong. Te ngi la ïapra noh, ngi ruh ngi la ïakyrshan noh la ka jong ka jong. Te ngi la poi noh sha ka PDF lyngba jingïalam jong Bah Juda. Te MDC ruh ngi la poi lang noh sha ka party PDF. Te ka Rangshken hi haduh mynta ka unit jong ka area Rangshken la ïathuh naduh ka MDC Mawphlang Diengiei, ka khlem dei ka Sohiong constituency. Ha ka por jong Bah Juda ngi la shu trei kumto, hooid ngi la trei met bad mynsiem. Hynrei ngi khlem lah ban ïakhom ïa ki nongkitkam kiba pura, hynrei ha ka 2019 ngi la trei jubor hynrei Bah Auspicious. Te hangne ha ka booth. Hadien shuh shuh ngan kha briew. Namar kine ki napoh kane ka area ki la pynbeit, te ngi ruh ngi la hun noh ïa kata kaba ki la ong ban pynbeit. Te nga sngew noh ka jingwan ban rung ma ngi ïa kane ka party UDP kane ka por ba ngi la pyrkhat ngi la don ka meeting. Haei ngin ïaleh. Bad ka long ka jingïamynjur lang baroh khoit. Ngi la tai sani bha ha kano ka party ba ngi la ïasnoh. Te dang nyngkong ïa ngi snoh party, snoh briew. Snoh briew te, snoh briew te long snoh ngap te. Tong shano tang ngi snoh. Ba kham don thymmai nangta hi ngi snoh, ma kham long rangbah. Kham don thymmai di ba thymmai. To, ïa mynjur lang nangta te. Ngi ïa mynjur lang nangta hi. Mo. Te along ba ong tu ka juk jong ki mar ba yang kham mon pyrsa hi ba don thymmai. Ngi ruh kham mon hi ta ba don thymmai. Te i kai ba kane ka jingwan ïasnoh jong ngi kan long ka jingkyrkhu na bynta ka party UDP. Ka ngi ruh ngi trei bor ba ba ngin lah ban nang pynkhlaiñ. Sngewtynnat shibun eh ba ngi i Bah Ambrose ba ngi la trei kam lang ha ka party. Ha, i long secretary jong ka Sohiong constituency. Ha, ka por ba ngi don ha PDF. Khublei shibun Bah, ma phi la ïa don lang la kham sngain. Kum don secretary jong ka PDF ka por jong Bah Juda. Mo, te sngew ba ngi la mynjur lang hi ba ngin ïa trei shitom, haba ngi ïa snoh kano kano ka party, ym dei ban shu snoh kai, ym dei ban shu ïaleh kai. Haba ngi don jingmut hi ba ong ban pynjop, ka mut ngin ïa trei shitom ba ngin wanrah ïa ka jingjop. Ym dei ban shu ong ba ong ngin shu snoh kai, ka ba ngin ïa snoh. Kam dei kumta. Ma ngi ïoh ne ngim ïoh skim ngim tip ïa kata. Ha? Ngi kwah hi ba ngin ïakhun ba ngin pynjop. Namar ba ngi ïohi kane ka jingsynshar kane ka sorkar ba mynta. Kaba kine ki parti kiba leh snoh kane ka sorkar. Ngi ka long la khñiot beiñ ngi baduk. Na kano kano ong khñiot beiñ ngi baduk. Ka petrol sku dor man ka miet. Jan miet dang te petrol dang leit kali ka dang kiew mynnin miet. Lashai la kiew biang. Te ka long ïap ngi u rit pai. Ïap ngi baduk. Te ka dang ngi ka shu pynkiew dor, pynkiew dor. Balei kim lah ban ïasaid lem. Ha? Haba ki leit ïasnoh ïa ka parti balei kim lah ban ïasaid lem ban pynhiar dor. Ba ngi ngin kham im. Hynrei kim lah ban ïasaid. Te nga sngew ngam don shibun ka ktien ba ngin kren. Te nga shu sdang na tang ong ba lai ki mo bersih.